Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naka batisi TV kipiang sabhai pi baro syakimat kimat jong kani kecanmit kasngi yorang hem ka khatwei Tarik Ïaïong araja punrio. Kimat Khubor na Jylla. Ka BJP Meghalaya State Unit ka dang ab yakarai na kibor bahalor jong party na Delhi na kabanta bansai kertong. Ha ka election MP steng samoy ka bansalong ha Shillong parliamentary seat hadien ka jingkhla no dangshen jong u MP barim Dr. Ricky AJ Singkon. Uba M Kharkrang ula ong bakiran san lani henriu ki kertong ki balapan tiket na ka parti banyakun ya ka election ban menta ka parti kadang ab ya karai na ki bor bahalor ban shim ya karai halo ka di ka benta ka BJP Meghalaya State Unit kalapha da ka jingtho sya ka sarkar pedeng ban khot isilok shwa bakan shim ya karai na ka benta ban wanra ya ka jingpen bet thamai ha ka FCRA amendment bill arhaja apun rio Uba M Kharkrang lai thu bayamenta ka sarkar kalapin sange shwa ya kani kabil khanang manshim ya ka jing a jingmun na baro ki kinhon Hadien bakalami ka jing persha ka bajur na ka Green Tech Foundation palakershan lang ta ka Khasi Students Union ka District Tourism Promotion Society kalalum jinga lang ya economic mat na ki santli kishnong kathan umyam ringkat bat ki officer na ka Meghalaya State Pollution Control Board katanat forest bat katanat tourism U Deputy Commissioner Jong Karibhoy District U Abilash Paranwal Urai thu baki santli kishnong ki bakanthum ya ka Maulundam ka umbir ka umyu ka umsaw bat ka umyam kilapan pau bakimdan ka jing persha banshna ya ka Taj Resort and Spa bat ulai thu ru ba hakani ka jingalang napin iru ya ka tender syakirang ba shnong jong ki santli kishnong hakabaya day bat ka jingshna ya ka Taj Resort and Spa ka banam kta ya ka dolenong lumpong deng Kat ba shisngi hadien kani kirang ba shnong jong santli gishnong ki bakun thup yaw rang ba shnong jong ka maulundam umyam umyu bat umbir kilami syakmat ban penshai ya ka jingkran UDC da ka bakam ba kimpat a ya ka jingkershan ka bapura ya ka project hendrai kidang up khmi lenti ban yo ashwa ya ki jing penshai lingba ki kot kisla bat ki dulir ki babiam kum shibenta ka jingrakhi ya ka jingdam saupunyo snem nado balaseng ya ka Bharatiya Janata Party ka BJP Meghalaya State Unit kalaraki ya kan kasngi kerpang ha office trikam jongka hanong ba Shillong da ka ba penkup burom yiki samla ki ba yok khur ya ka takma ksiar takma rupa ba takma nong ha ki rensan ye le ka sports ya ki bala no senyang sha usup uthiar chokot ho katar bar ki wei ki bentang ka parti ka lapun kup burom ru yiki riurang ba ka parti ki badan benta ban penkha ya ka parti BJP ha Meghalaya bar kumjuru ka parti ka lakan ma burom Yaw MLA Barim, Uba Martin and Majaw, Bam Kwahir Warbalay. Ubala no senyang sya ka Jylla, da ka jingwan ra, ya ka an, ka bakhang mantiet jaka, ya ki wey pagkijat bin riyo, ki bamday ki riyo lum. Ya ka balatim menta, kum ka Meghalaya Land Transfer Act. Ka Estimate Committee, chong ka yingdor bar thawan, ka Meghalaya Legislative Assembly. Kalapun kut no, ya ka jingalang perkhat kam, ka ba arsngi, bat ka ba hendriw tili kitanat trekam ki ba kuntup, ya katanat puli puthi, katanat Public Works Department, katanat Public Health Engineering, katanat Social Welfare, katanat Kampo Ying, bat katanat Information Technology and Communication. U Tourism Officer Karibhoy District, uba ban nongkeri, ula pensyai, ba ka jingpom yaki ding ha dolenong lumpong deng. Kabadon, hapung umyam, kamde setia, kabalaptha da ka sorkar. Hendrai kadai tang ka jingpom tu jong ki riu shimen. Bat akem ru ya arngut ki briu, ki badan kti ha ka ban pom tu ya ki dieng, da ka ba shim kabu, ya ka jingaki persya, ya ka jingtmu bante, ya ka Taj Resort and Spa. Ka Shillong Polytechnic la play ya umau mer ka jingrakhi dap riu posnem ka jong ka halor ka phang. Vocationalizing the future. Ha kani kasngi la sakhilang da Commissioner and Secretary katanat puli puthi ka sarkar Jylla u Vijay Kumar Mantri u bala longkum ukongsan bat ka Director jong ka Higher and Technical Education ka HDB Sangma kum ka sembut kongsan ka jingwan jong ka sinot pedeng ha ka shnong rangshken ka bala long hau banai leber metaw snem kala long ka jingger khu bat ka jingmento yiki pat ba nong shnong jong kani ka shnong namar ba kla yo yiki kampen roy ha ka shnong rangshken kum ka surok de bilan hapok shnong ka badan ringkat ki jingker kenro bat kala yo ru ya ka jaka penyeng kali ka bajanai angur ki briu klamen saljur
kat ba angut ki wei pat klamen sa manumala hadian ba ka wei ka kali ATM van kabadan yo number ML not san H nyau R sound riu klaten ra kan san nya ka wei ka kali Ignis kabadan yo number ML iwe not B riu not san lai kani kala ja hakapor kumba lai baji no phaisngi hasurok ba National Highway 6 Hagashnong Umling Riphoi District. Kazin Peters High Secondary School Dangar East Khasi Hills Kalaraki ya ka jingya lenti ke basan posnem. Banbasa ya ki umpo liu jing start shaki kena ki basong ki basa Hagashnong ba per ki badan hakapun. Hagani kasngi la sa Kylleng do menteri ketnat puli puthi ka sarkar Jylla uba la kemen rumboi uba lalong kum ukongsan ha ka baula pelait ru ya ka Jubilee Souvenir ban pensa kan mau ya ka jingya lenti jongka school ya ki san pautli ki mau mer. Ka MBC Multipurpose Higher Secondary School kala longwa school ban yora ya ka nam overall champion ha ka block level inter-school athletic meet araja punriu. Bala pelong da ka mau plang sports club habaran lingtop mau plang East Khasi Hills District. Haga di kalumpung ya lekai ka Seng Khasi Secondary School mau plang kala yora ya ka nam la do haga jing kop ya match pass. Mentapatnya phashi Khubor na kaleng ki benta jongkari. U aktor bala kelalong nong san Pyrthei u Joseph Vijay ula pensange no ya ka jingalang ya lab election jong u hakul darul namar ba ka jing sokhia ya ka jing shingan hadin ki jingja badang shen ki bayade bat ka jinglet jingwan jong u un Narendra Modi bat Amit Shah kila a jingkren hakilai tili ki jingalang ha West Bengal ne kasngi kat ba ka Mamata Banerjee kala pelong South tili ki jingalang hakaleng district ka jingalang election kala nang jur hashwa ka election Hakaba ka BJP kala penpau ya ka jingtmu ba kongsan jongka haka ni ka manifesto jongka kadbau Abhishek Banerjee jongka TMC ula kentho ye ki jingkular ki balong kamkai 10,000 ar pulangon ki kirtong ken aireng haka di ke election shaka yingdor ba thau an jongka Tamil Nadu hadin ba ka jing bishar bunia ba ka jingweng kirteng no haka ba ka karur kadan hadu nyop khandai tili kadba ka ambasa rudram kadan santli kinong yalam ki ba pau kum MK Stalin u edapadi ke Palaswami but Joseph Vijay kidei ki napadang ki nongya khun ki bakongsan ha ka jing thap vot ka banlong ha ka arpulai Tarik Ïaïong ka enforcement directorate kala leben khanra ya ka yingsa jong menteri barim upartha chataji ha Kolkata ban kili jingkili but ban toket yu halor ka kam thok ban thung kam nong hikai hadin baula kyar yak jingkhot hajir dakba aidaw ba ushitam ban kentiu ya ka buram ka akor Kashnong Borsar, Habur Thanpur District, Madhya Pradesh, Kalawandra, ya kekendon bandan kunasan sepak tengka. Lani haban sar penkhut shikenta la dalam, baki beriu ki kran ki tien si tien sang. Kani ka sin jam, bala pediang da ke gram panchayat, kalong ka basaiso, nabar baki kitong shong shnong, kila terai rengkan. Ka Shiv Sena jong Uddhav Thackeray, lani ka baki khot ka UBT, kala keno ya ke AKA kapala jer jat thamai jong kinong Krishan Hindutva daka bakno baki penon kam daka bor ban yo nong hakasan hima sima Maharashtra kita ki kinthop ya ki kam runar persha I kinthei ki badai ban bisharanti klem da khen ya kanyam usuvendu adhikari ula kantho ya ki he sarkar ha West Bengal bagla thung ya kinong treshipor na kabentak kam election hakasba Hakabau loong ba kanikan kata ya ka jingthap vote ka bahong. Ula kentu ya ka election commission jongkari India bakan shimkhia bat ban wengno ya ki shisendan. Ki pulit ka Mumbai ki lalap pakadan ka jingedei bat kale no hawla. Hakaba ki la kem yo Salim Sheikh halor ka jingno baula shna ya ki passport thok. Hak na ka benta kumba sau phongut ki brio shimen. Dakaba penon kam ki kot ki slat hong. Ha ka jing tokil ashram ba lala pendon ka jingedei pat kari ka Pyrthei kenthop ya ka jinglet shakuwet man kapor. Ka National Commission for Women kala shim bishar hi ya ka jing penyap ya la die jong ka wei ka kenthei ha Chhatrapati Sambhijanigar kabala keno ba ka dei namar ka jing sha thambor ha yeng asam ba ka jing sha pendek hala ukurim ba ki ba yeng asam gi jong ka commission kala patha ya ki pulit bakin register ya ka FIR ban kem ya ki basha keno bat ban a ya ka kaipot hapo handriusngi katba ka jing tokit kadang ya shakman kini par kilongi Khubor na kaleng kiri ka Pyrthei UJD Vans la poiha Islamabad banyalam ya ka jingkren jonga US bat ka Iran daka ba penpau ya ka jingkermen halor ki jingakren ki ba kham he hapreng ka jingsange thma ka ba amtikna
Ki jinga kran ki bakun thop ya ki nong yalam ka US bat Iran, ki long ki bakong san bha na ka benta ka jing shong shingan, jong ka Middle East. U Sergio Gor ulo ong ba ka America bat ka India kin pinjanai shu ya ka jinga trelang ha ka khai ka pateng, ka kamya dari, ka boarding bat ka technology. Hadin ka jinga kran bat Vikram Mystery. Hapring ka jinga kan art ka barang ipteng, hapring ka US bat ka Iran, ka jinga kran ban sanget thma ka United Kingdom kan pelong ya ka jinga kran bat kiri ki baya dei bat ka. Halor ka jingple biang ya ka Strait of Hormuz, klem siu khajana ya ka Iran. Da ka bawat ikilat kidenti barnya trelang kuntup ya ka jing penjari kendon. Kari Amerika bat ka Iran ka pin kre janai banya kran halor ka jing sange ya sian. Ha Islamabad hapdeng ka jingbam shania iwe. Rengkat ki jing kan at halor ka jing penjari kendon, ka jing ti bat san ya uranium bat ka Strait of Hormuz. Ka jing kran ka long ka ba e bha namar baro arliang mamla. Kimpat ya hab jingmut bat Khubor banya penbet bat ban penkut no ya ka jing kan an. Hakapor ba uher da ka ling sun cha Islamabad Muhammad Bagher galibaf ula penpriang da kidur jong kilanot kibangat ha ka jing sha ther jong ka skul hamina. Ban kedau ya ka jinglong jong ka Iran hashwa banya kren bat ka Amerika. Wala ka Iran kala pen I bakadan ka jing tmu ka babha henrei amla ban shania ong UJD Vance. U Kim Jong Un ulapan scam biang baka North Korea kabu hakmat e ban penklan ya ka jinga day baka China ha ka jinga kren bat uwang yi hapong yang. Ula banjur ya ka jinga trei bat ka jingkershan ka bakham jeliu ya ki policy jong ka China. Kat ba ka Beijing kala aidak ba ka jinga day hapdeng ki arliang mamla ka rung ha ka kerdan ka bathamai jong ka jingroi. Ka Colombia kala penkiu ya ka dor jong ki mar ki bawan na Ecuador syaka 4%. Kabaya hab bat ka jingle jong ka Quito kat ba ka jingan kan at ha ka khai ka pateng kala nang kiu. Kani ka rai ka day hadin ka jing persang bala pulom ha ka jinga day ha ka ba baro arliang mamla kila keno iwe. Daki kam bam thong ban pensiu ya ka jinga day hapdeng arliang mamla. Ka jinga kran hapdeng ka Amerika bat ka Iran ha Islamabad ka la ban long ka ba markman. Lani ka ba lingba ka jinga kran pinyasuk da ka Pakistan. Hakaba ka Pakistan kala penkre na kabenta baro arukom. Hapo ka jingbam shania kinong yalam kum UJD Vance kidang donro ya ka jingkerman watla ki jingbam ya sotu jingmut kidang ebiteng. Ka United States bat kari India kala pen scam biang ya ka jinga trelang ha ka kamya dari ha ka jinga kren hapdeng ki Air Chief Amarpreet Singh bat Kenneth Wisba da ka bat thau halo ka jinga trelang ka jinghikai bat ka jinga da ya ka Indo-Pacific. Ka kunhun jong ka Artemis 2 balaya lam the Reed Wiseman kalawan pai da ka basuk hadien ka jingne jngo kelang saudong pulun yo benai ka balong ro ka sien jam ka bakrau bat ka ban sa na ka bala ban penjur shu ya ka jingne jngo ka sho benai bat sho mas hakipor ki banwan ha kani ka jingher ka pau nam la don lang ki nongle hau kum ka Christina coach bat Victor Clover tikitok lang Khubor hakimat ki ban tasi kuble